Good morning ya fi baro. Ningkong nga ai ngu U Blei bala penla ya nga bang don lang bat phi hakini kapor. Nga ai Khublei ru ya ka Good News TV ka bala ai bentalang yangi bangin yo ban shakri ya ka kyrteng ka jong Jisu hakini kapor. Nga ai Khublei ru ya iwei hap iberet bat kumju ya phi baro kiba pet bat kiba ngap ya ka nika khubor lingba ka nika program jong ka Good News TV channel ha ka kyrteng ka ba don bor bat ka ba tam jong try bat unong pen emba jongi Jisu Christ te habaret baro hashwa bangin poi shaka ka benta na ka nika Ktien Ka ba khut ka jong Blei jong nia phai lang shu Blei ha ka jingduai to khaprep ken baro bat ki ti khaprep ki khamat dem ki khlie nia duai Kuk pa jungi uba beneng ni aingu yame ko kanrat ba melaya lam yangi hakani ka step bangin don hakani ka por ban shakri ya ka kyrteng ka ba im ka jong me Jisu ba mela don ringkat khamtam ya ka shakri ka jong me ya ka ba mela ai hangai ka nika benta ko try bangan kren ya ka jingshisha na ka Ktien Ka ba khut ka jong me hapdeng ki niki hap ki ba red isnei ko try ban don ringkat ba ka shakri ka jong me ba ki ei baro ki bangan sa kren ha ka nika por kan long kin try ka ba me hi me kren ha po jonga don ringkat iki hap ki ba red baro ki ba ngap ya ka nika program ba kan long ka jing kyrkhu na ka benta jong ki shim ko pai ka nika por ka badangsa ha ka kyrteng u Jisu nga duai amen. Tiki hap ki beret baro ngenge ba haki program ki bala dep shakamat pila yo anakaway katayo shakaway pat pila yo shibun ki jingkyrkhu pila yo ki jinghikai ki ba pher ki ba yaday katkum kani ka Ktien Ka ba khut ka jong Blei te hakani ka poru ngadon sa kawaypat ka khubor na kani ka Ktien Ka ba khut ka jong Blei ka bangan yathu hapdeng jong phi hakani ka por bat nga kerpat ya phi iwei ba phi de ban ngap ban shashkor bha bat da pin hap an pelejing mot ru ya ka ba kani ka Ktien Ka jong Blei ka don ban kren yangi hakani ka step Tishwa bangin ya poi shakani ka khubor nga don ka wei ka jingkli ka bangan kli ya phi baro ki hap ki beret ki ba pet ya kani ka program ha kani ka step phi haban jubab yanga ya kani ka jingkli bat kata ka jingkli ka long kumni phi ni yo Jisu phi ni ya u Jisu hoi very good so baro pi yo Jisu dai ngate ba baro ki hap ki beret ni ya u Jisu amdo ni weiru ban ong ngim yo Jisu dai de haba ni yo Jisu ngani thu ya pi kampat biang setia yangi ki hap ki beret lani ki balasan rukum ju ba ngin shu ong tang bangin yo Jisu ho kampat biang bangin shu ong bangin yo tang bangin ong bangin yo Jisu namar ba habangi yo Jisu ni dei ban long ru ki ba ko ngu bad ki ba yat hakamon ka jong u tinamar kata heberet baro ka binta na ka Ktien Ka jong Blei ka bangalapen kre lan kum ka nogrem ka bangin ya kren hakene ka step ka long na ka gospel ka jong uyo anes ka lenong ka bakhat saw ka dukhat ka bakhat san ngap ngan puli ka ong kumno kani ka Ktien Ka jong Blei ka gospel ka jong uyo anes ka lenong ka bakhat saw ka dukhat ka bakhat san ka ong kumni lada phi yanga tu sumar ya ki hukum jonga ngap ngan pen puli biang lada phi yanga tu sumar ya ki hukum jonga haba baro habangi puli ya kani ka dukhat ya kani ki kintien ki badan ha kani ka Ktien Ka jong Blei ka wan ka jingkli dai ka wan ka jingkli yangi balei u Jisu u ong yangi ki kintien lada pi yanga do sumar ya ki hukum jonga kadau kalong ba kita ki bam kongu lani kita ki bam sumar ya ka hukum ka jong Jisu gen om yo ban let lembat u hakata kasngi ka bau Jisu un sawan ban shaw yangi iwei pe iwei ho ngin sa
do ban leit bat ujisu undum yalam yang isya kata keri ke bau jisu unwan ban shout yanga bat yapi nan tu ya PM kani ka Ktien Ka jong Blei ka bangila ban syam ha ka ju hi ka lenong ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka ba khat saw ka dekhat ka ba ai ba ka balai ka tu yang i kumni naba jisu ong naba ngan leit no bat ngan kre ka jaka yapi nang ta shushu ha ka dekhat ka balai ong ba hab onda habang alet no bangan kre ka jaka yapi ngan sawan ban shauno yapi bat ha ka ta ka jaka ka bau jisu don ngiru ngilaban long lembat u ti habaret kan mau ba ha ka ta ka sni ka bau jisu unwan ban shau yang ngabat ya PM kan mau ho ombaro na pring jungi bangin yo ban let lang badu jisu ombaro ki hap ki beret ki bala ong mene hoot ngai yu jisu kin yo ban let lam badu jisu namal ba kita ngidi ban ken mau batang kita ki ba ko ngu lani ki ba sumar ya ka hukum ka jong jisu hadu ka bekut kin yo ban let lang badu sha kata ka jaka ka ba jisu la pen kre yanga bat yangi baro ki hap ki beret tang kita ken kiba sumari ka hukum ke jong ken sayo ban let badu jisu sha kata ka jaka ka ba ulapen kre shushu nang ta jisu ong ru kum ni ba ha kata ka sni ka ba unwan ban shau no yangi unwan ru ban ai hangi ya kata ka nong ka balong kat kum ka jingle ka jonga bat ka jongpi ha ka jingem ka jongi ka ba man la ka sni ka kitab jing pen pau ka lenong ka ba arpuar ka dekhat ka ba arpuar ka ya tu ya kata ka bau jisu unwan ban ai nong ya nga bat ya pi kat ba kum ka jingle ka jongi ka ba man la ka sni kata ka ba mod bau jisu ha ba unwan un bishar ya ki jingle ki jongi ki ba man la ka sni kita ki ba ko ngo ya kita ki ba iya ya but kita ki ba sumar ya ka hukum ka jong jisu un ai haki ya kata kanong un ai hanga badapi ya kata kanong un pen pong yangi ya kata ka pansiat ka bangin sayo ban let lambat ha kata ka jaka ka ba ulapan kre yangi but Henry kitupat kibam ya kum kamon ka jong Blei kibam ko ngo ya ka hukum ka jong jisu laong ba nakabenta jong kiru Blei un ay kanong jisu la pen kre nakabenta jong kiru ya kata kanong bat kanong ka ba jisu un ay ya kita ki Khynnah kibam ko ngo ya ka hukum ka jong kalong ba un ong kumni sngewbha jisu un ong ha kata ka sngi un ong kipi ngam itu ya pi kilet no nanga ngami tu ya pi kilet no nanga kata kala ngila ban syam ha ka gospel ka jong Matius ka lenong ka bahnyo ka dekhat ka ba arpulai jisu un sa ong ngami tu ya pi per ha kata ka sngi pen ong jisu ngala pulia bible ngala duai ngala let Jingiaseng Khynnah ngala ju sngap barobori ki children ya ki jingthmu khana ha ki children's program jong ka good news TV jisu nong pem syam la ko ngo lani pem syam sumar ya ki hukum ki jonga haga jing eb ke jong pi ka ba man la ka singi jisu on brat no ya ki bokum ki ta ki Khynnah sha ka ta ka du jok ding ka ba shirkai ni so shirkai haba jisu on ong yangi ba kilet no ngami thu ya pi ngan brat ya pi sha du jok ding ngin sa mat ka jing jantar ka ba shirkai bha ha ka ta ka singi de namar kata idaiken panlong kiba sumar bat kiba kongu ya ka hukum ka jong jisu te habba yet dungin pet kindiat ki katto kat ni ki nuksa kumno ba kum ki hab ki beret idai ban sumar ya kita ki hukum ngala pia hang ni haki laitli ki benta dungin pet ka wei hadien ka wei pat ka baningkong ka hukum ka bau jisu ukwa yang ni ki hab ki beret ka lo bangin long ki ba ko ngu pat ki ba buram ya ki kimeki pa jisu kwa yang ngabat ya pi bangin long ki ba ko ngu bat ki ba buram ya ki kimeki pa ka kitab Exodus ka lenong ka ba arpo ka dekhat ka ba khat ar ka ong kumni tu buram ya lau pa bat ya la ka kimi ba on pen slam ya karta jong me ha ka kendo
Nangta, shushu, mynsiem, ha ka shiti shakinong Ephesus, kalenong ka bahenrio, ka dekot ka baning kong nget yakani barok piala lendat lut, bat pitip lut yakani ka Ktien Ka badon yakani ka Ktien Ka jong Blei ka ba o, pi ki kuon, du ko ngu, yaki kimeki pa, ha utrai, namar, ka ne kalong ka badaiken. Piyo sngewbha ka Ktien Ka jong Blei ka hukom yangi bangi day ban long ki ba ko ngu ya imei ipa jongi ki kwa yangi ki hap ki beret bangin long ki khna ki betip singi day ne kumta don imei pa ba kwa yangi bangin long ki khna ki betakat imei pa ikwa yanga ikwa ya pi ki hap ki beret bangin long ki khna ki betip singi namar kata iju sneng iju pen yangi man la ka singi ba pechen ni kun ngi de ban long ki khna pi de ban long ki khna ki betip singi ki ba ko ngu ki me ki pa ki ba buram me ki ba halor ki ba shepting U Blei lapi don hangno ru ken mau ba pi de ban long ki khna ki ba don akor ki ba krem don akor ki ba ya hakalenti ka bakat kum ka mon ka jong Blei ngim de ban krem ki Ktien ki ba snio ngim de ban le ki nu ki kam ki ba snio namar kata imei pa jongi ki kwa yangi bangin long ki kuan ki ba tips ngi hadu bangin da san indala he la shai te don na pedeng jong pipat ki bom juko ngoi imei pa don ngatarai la bandon ki bakum kitaru ki bom juko ngo ki ba ibenye ka jing sneng jong imei pa la ne ki ba ko ngo arsap la danga bu kata kentien dai ka kham so khor ken dia dai henry ngan he thu epi ka pamot ayu ba ong ko ngo arsap habo ong ko ngo arsap kamot ki dei ki tu ki khna la ni ki hap ki beret ki ba juko ngo tangka kli ha ka proba imei pa isneng ye pm pi ong hoot me ngan le kumta hoot pa ngan le kumta henry ka do nuot ka jong pi pat ka ong ui tele te tangkata bet kat ka bangale nga isu khang bet dei henry kan mau ki hep ke beret ladangi le kumta nila syukur lani nila lamlir men yakaba menne pila ko pila ong pila jubab ba pi ye yo jisu nila shulam ler ken ladangim ko ngo ye mei pa ni ong ho ye yo jisu henry ngim ko ngo pat mei pa kamot kata kamot pilam lam ler pila syukur no yo jisu namal bau jisu ukwa yang ni ki khun ki jong Blei bangin long ki ba ko ngo bat ki ba sumar ya ka hukum ke jong nang ta ka ba arpat ka hukum ka bau jisu ukwa yang ni ki hap ki beret bangin ko ngu lani bangin sumar kalong ba ngin yaj kum ki bastat ngin yaj kum ki bastat ka Ktien Ka jong Blei ha ka shiti shaki Ephesus ka lenong ka basan ka dekot ka bakhatsan ka pen kan mau yangi ka duk mi bhate kumno phiyat kum ki bom start henry kum ki ba start heba bangin yat kum ki ba start kamot ayu ka tho ya ka jingai lenti ka jongi ya ka rukom ka jing ka jongi ka ba man la ka singi ka ba mot ba ngi de ban long ki ba pikir ngi de ban long ki ba yat adkar haki benta barok jong ka jing ka jongi ngi de ban long ki ba pikir ki ba yat adkar kum ki ba start ladang idon hayeng ladang idon ha school hapo ki jaka puli ha ki tuition ha ki lenti ki singkian ha ka imlang ka salang rukum ju ken mau ki hap ki beret ni dei ban ko ngu ban ken mau ya ka ka bau jisu uhikai ni lakalong ha ka Ktien ka tiliet lakalong ha ka ni ka riam ka bet lakalong ha ka yat ka yeng ki kam ki bangingile ai baki wepat lani ai baka pertai ka ba pet yangi ken itu yangi bangilong kita ki kun jong ka jingshai ngimdai ban sha ya lambakla ngimdai ban sha pensoi ha ka bor ka jong soitan nado bangidang red hadu bangin dalasan ladangin yat kat kum kani ka hukum ka jong Blei kat kum ka mon ka jong Blei kata kalong ka pen sngewbha U Blei unda shem sngewbha ya kita ki ba yat kum ki ba start ya kita ki ba yat da pikir ya kita ki ba kongu ya ka mon ka jong ngin pe ka kitab jong ki proverb kalenong ka ba arpulai ka dekot ka bakhatsan ka ong ye kata ka keren ye kata ka ong kumno ka ong kumne yangi ki hap ki beret
kukhon kamu jisu ong yangi kukhon lada ka donut jong me ka long ka bastat ka donut jonga kan long ka bakamen lada ngi yai kum ki bastat lada ngi le kum ki bastat ki ba pikir ki ba adakar ha ka rukom em ka jengi ka baman la ka sngi em ka donut ka jong blei kan long ka bakamen ka mot ngin long ki khun ki jong blei ki ba sham sngewbha e hakmat jong blei ka benta ka balai pade ka hukum ka bau jisu ukwa yang ngaba di piki hap ki beret ka long bangin long ki bakuat bangin long ki bakuat utrai jingi jisu kres ukwa yang ukwa ya pi baro ki hap ki beret bangin long ki bakuat ka shiti ka baningkong petras ka lenong ka baningkong ka dekot ka ba khatn riu ka ongkum ni tulong pi ki bakuat namar banga ngalong ubakuat ujisu ong tulong pi ki khon ki jonga ki bakuat namar ba ujisu ru long ubakuat heberet ban long ki bakuat em kamut satya tang bangin kuat akan ka dur kadar ka riam ka bej ka met ka phat ka ba pau shabab Henry ba ujisu hukum yang bangin long ki bakuat em ka ba met ba ka do nuot jongi ka di ban long ka bakuat nginam ka do nuot jongi ka num don ka no ka jingthmu la ne ka jinglong ka basniu wat la dangin pat le eki shabar ki ruem la dangi tang shumot hakani ka do nuot ban le ka nu ka basniu la ne ban thmu ka eki ka basniu kata ka kala penjakliano ekani ka do nuot jongi nginam long shu ki bakuat bat u blei u yo i yakani ka do nuot jongi namar kata ngi di ban sumar bha baki eka bakani ka do nuot jongi ka thmu kan long bej ya ka bai dei biang ba ka mon ka jong u blei nangta kani ka jingmut jing perkhat jangi ru ka dei ban long ka bakuat ka jingmut jing perkhat jangi ru ka dei ban long ka bakuat ngim dei ban perkhat eki basniu ngim dei ban tharai sniu yanu ngim dei ban muddur sniu yanu ki eki bajaklia jong ka ne ka perthei ke num rung satya ha ka ne ka bor perkhat la ne ka jing perkhat ka jongi nangta shushu ka ktien ka bangi kren ru ka ktien ka bangi kren man la ka sngi kadai ban long ka ba ngin kren yaki eki bashisha ngim dai ban kren penmong yaki wei ngim dai ban kren syukur ban kren thok ban lamler lani ban kren ki ktien ki ba klamokor ngim dai ban kren yaki bakum kita ki ktien namar ka ni ka ktien ka bangi kren ru ujisu udawanangi ba ngin long ki bakuat nang ta shushu em heberet ki kam ki bangi le man la ka sngi ha ka jing em ka jungi la ka long ha ka bari la ka long ha ka bapau yo menta pidon marwe pi ong ngan le la ka le ya ka ni ka kam ka ba umdan ba yo i yang manu manuru em ujisu teblot ujisu yo ilot mla ban buri iki bangi le nak mat ke jong u namar kata ke kam ka bangi le ru la ka long ha ka bari la ne ka bapau em heberet ni de ban le ya ke ka ba ye deidur kat pum kamon ka jong jisu kris tiki het ki beret kini ki long ki nuksa ki hukum ki bangala abu hang ni ki bangala ya thu ya pi ka ni ka por nganget scam ba pi pen lejing mot ba ho dia hakaba ya dei pat ka ni ka jingi ka benta em ngan ya thu khana ya pi we jingi thu khana shapang we yu khana uba don hakani ka ktien ka jong blei uba kani ka ktien ka jong blei ka ya thu ingi utau khana udai uba kongo uba sumar ya ki hukum ki jong jisu nado ba udang red hado ba undalasan bat uta udai u Samuel ladangi puli na kani ktien ka jong blei em ha ka kitab ka baningkong jong Samuel nadu ka lenong ka baningkong ter hado bakut jong ka lenong ka balai ngin syam hang tu balaya thu engi syapang uni Samuel udai khun jong u Elkana bat ka Hana ka kemi jong u ti yau ni Samuel em laong ba ka kemi ka jong u nado ba udang red ka lalet ban ya lam ya u ha ka temple ban ai ha u eli lingdo ba un shong ringkat ba u eli lingdo ha ka ta temple namar ba ka kwa ya u Samuel ba un long u shakri jong try ha baro kisngi ka jingem ka jong u ba laong ba kat ba uni Khynnah ulanang san
hakata ka jing hikai haka jing sumar jong ililing do hakata ka temple ula long Khynnah uba kongo Khynnah uba tipsngi Khynnah uba sumar ki hukum kumbala pensan bala hikai u te shuling kot em ka ni Ktien Ka jong Blei ka tu engi ba hakawi ka miet ka pau u Samuel udang yo thia la ong ba la wan ka wei ka sur haka kamera ka ba utia la yo sngo ya ka wei ka sur ka ba khat ya ka kyrteng ka jong u Samuel kumta u Samuel ula khijat na batia ula mare wut shaka kamera ka batia u ililing do namar ba udang tharai ba dei ma u ba khat yo u hangta onda bola poi hangta ong ngahang ni u eli ula ong em Samuel ngam shimla khat ye me khile thia no ngam dei manga ba khat ye me kumta ula lekno shaka kamera ka ba utia bat ula sedang ban thia biang But hadian ka tu ka nipor ba sedang bantia bayang lawan biang ka sur ka bakot ika kyrteng ka jong uwa ka kamera. Go Samuel. Joit nang ta umare biang siya ka kamera batia u Eli badu ong biang ya kijoki kintien ngahang ni ba melakot iya nga. U Eli ulong ndai ba nga kot mga kilit tia biang siya ka kamera. Kumta, uniu Samuel le pai biang siya ka kamera. But onda ula poy ka kamera, ula sedang bantia biang sipang, kumjo ka balay sien ru, lawan biang ka kintien ka bakot, ya ka kyrteng ka jong u. Go Samuel. Hakata ka por na mga ong MEP bo Samuel do Khynnah ba ko ngo, shim la knyum yaw Eli la ne yanu ru, u kijot, but ulet biang siya ka kamera jong Eli. Paduong ngahang ni pamekot yang u ililing do akata kapor ula tip badai utrai ubala khot yaw Samuel bat ula ong hau Samuel ko Samuel kilit thia no bat ladami yo sngewbiang sa shisien ya ka sur ka bakot ya ka kyrteng ka jong me tu yeng bat tu kren tu ong kumni kren ko try naba u shakri jong me u yo sngw u ili ula batay kumta yaw Samuel kumta u Samuel wale pai biang siya ka kamera ka ba utia bat ulalit ban tia biang hang taru sa shipang lawan biang ka sur ka bakot biang ya ka kyrteng ka jong Samuel go Samuel hakata ka por joit u Samuel u kie na kata ka payo tia ula kendet bat ula yeng joit bat ula kren ya kini kintien kumbala batayo u da u Eli ula ong do kren naba u shakri jong me u yo sngewbha kumta u try ulapan pau ya kita ki baro ki ba u jisu lani u Blei u don ke jingthmu nakabenta ki Israel ha u Samuel nado kata kapor u Samuel ulayay ne how try ulalong u Khynnah u basumar bat uba kongo ya ki hukum kumbala hikai bat bala pensan ya kini ka Ktien Ka jong Blei ka ya tu shushu yengi bakat ba u Samuel ulanang san try ula donlam bat ula long Khynnah uba sngewbha akmat jong Blei namar ba udai uba sumari ki hukum ki jong bat hadu ba try ula penlong ya u Samuel long nong tu lupa uba kraw jong Blei u Samuel ulalong unong tu lupa uba kraw jong Blei heberet ka nega jingthmu Khynnah hang ni ngiyo shisha yaw Samuel ba kan kalong shisha kan nuksa yanga bat ya piki hep ki beret baro ba nginlong kita ki basumar bat ki bakongo ya ka hukum ka jong Blei kanang ba Blei un sngewbha yangi un yangi un kyrkhu yangi bat un pendan kamru yangi nakabenta ka buram ka jong Pio sngw pila pensha skor bha ya kani ka jingthmu Khynnah tungin long kumu Samuel uban long shisha kata ka nuksa kaban ya lam ya ka jing ka jongi hado bangindala he alasan ngin long kita ki shakri ki bau Blei un pendon buram yangi nakabenta ka kyrteng ka jong te heberet baro ngangit pila sngap at sa skor ya kani ka jingthmu Khynnah te shwa ya kabangan pinkut no ya kani ka jingkren ka jonga ngadon sa iwepat jingthmu Khynnah ibalingkot ha ibalong ru kum ka jing sneng lani ka jing maham yapi kum ki hep ki beret bat kata ka jingthmu Khynnah kalong kum neken hakawi ka long yeng ladon
kekeme ukpa bat arut ki khun iwei dei khun kan thei bat iwei pat idei khun shenrang iba he do idei baba shenrang iba arpat idei kan thei I thei jukhot I ayeng dei thei kani kalong yeng am kalong yeng kaba shakri U Blei kalong yeng kaba hikaya ki khun nado bakidang red bakin long ki Khynnah ki betip sngi ki ba smart shaka jing shakri ki ba puli ka Ktien Ka jong Blei ki ba duai man la ka sngi kalong yeng kaba juya selok ka Ktien Ka jong Blei kaba ju hikaya ki khun kumno bakin yaj haka jing kaba man la ka sngi tala ong bakat banang yaj ki sngi kini ki baro arngut ki khun kila nang he kila nang san kila long ki khun ki batip sngi balaong balapoi hakawai ka porpat ha kaba kini ki khun kila nang khamhe baba ula shong class 10 bai thei pat ila shong class 8 te baro arngut kila nang san kumta tila ong ba ni baba haba ula don ha ka class 10 ula shong class 10 ngatarai don na pleng jong phi pepet kini ka khubor kini ka step ru em kiba pule ka class 10 kalong kat ko hakarta ke jong pi ni pak baru balaong ba baba hakpor la shong class 10 m la don shibon ki parlok la sedang banyak kendu shibon ki parlok la kalong haskol la kalong ru shabar tika ni ka jing ya kendu parlok ka jong baba ka ba man la ka sngi em ka jing em jong u kala penlong ya u bola sedang ban pertu buat ya ka ba kita ki parlok ki jong u ki le ula sedang ban le jaitu ka pulekot ula sedang ban jaitu ka let school ula sedang ban pertu buat ya kita ki parlok ki jong u ki ba bon sien ki ju thok ya ki kimi ki pa tang bakin yo le ya ka ba ki kwa tila ong hakawai ka step jai hadian baki kimi ki pa baro arngut kila let ki kam ki jongki la don tangi thei hayeng bai baba ta baba ong kumne thei pechne phi em ya baba hoi baba nga ya phi te pechne thei to si iarap yang akawai menta ka sngi em ila ya penbet na shiparlok bangine let kai te nga tinte balada nga ong mei paru kinum sha satya nga te subha se thei rap nga please dei yong kumta yong what you thu mei lani papa yong ba ngan let menta bat ki parlok sha ka jaka ka bangila penbet bane let kai tang ba shibet da wan mei em lada ikli ong ba ibaba ilet sha school ba phawan kinong hikai tang ki Khynnah class 10 bat hadian balawan na school in select pat shing jung parlok balet shim mi kita ki kot sa ongkum tamo thei tang bangan ni le ban wan kloi kat ban da wan imei pa ngan ni le ban poino hayeng please thei please dai thei ong ni wan julet sa baba kumta imei insa dom yanga banga balala danga ong kumta la danga penthok ep kumta ong to tang menta shisien please tang menta nganu million shu tang menta shisien hina marba ilai penbet shi parlok thei ru imnuat ban ong na marbau men te mola ong kumta iet bhayu baba takataw ila shu sngap la ka sngap adu baba la ong to bai thei sanang shong ma phi ngan sawan kat shu ban wan imei ngan sawan no kataka thei la shu sngap la ka sa shu ang la shu pet ite baba bila let la mi na la yel ban let chakataka jaka ka ba kilai de ban pen bet shi parlo Kalong ba kata kasngi kayat kumta kawai ka kenta hadin kawai kenta hadin kawai pat day tila ong ba ondala poi ka por janit thei las dang ban sukpo thei las dang ban ling ilas dang ban khuslai ni pa email la janwan ipapai la janwan baba ka taru impat poi hiang ingan le kumno ila khuslai ila imnang shu ban trei ru em ila shu shong ba yakam ra shong kai tila ong ba onda pala poi ka por janmiet ka beneng kelas dang ban dom la bai mei kimi pa kila wan pai na ka jing trei ka jongki la ong ba kila shem badan tangi thei marwai hayeng yong khuan shei baba pa de dei kimi pa bala wan ki kwa banyu ki khuan hayeng shei khuan baba pa de pidan marwai Shipang ban jubab imlait namari Khynnah ibom jumlian ban thok kimi pa bila sedang ban jubab te rong mei I baba em I ong mene ba in lecture school ba phakwan kino hikai tangi ki Khynnah class 10 bat I ong ba I dala wan na school in lecture shayeng jong ki parlok ban shimi ki kot ni ba sedang ban knyum balai kumta
kita kinong hikai ki pakwan na lor baka de kesengi ka bomlong school. Bali kita kinong hikai ki pakwan kumta. Sakat kemiru ka ong unlet shimkot shing jongno tip. Lastang ban knyum na marba kimpat juyo so baba un mi na la yeng klem da yutu ki kimiki pa lani ban mi na la yeng bom de kesengi long school umpat jumrian ban le kumta. Kami pagi lah sedang bat kenyum ken. Dia kum tagi pendep elaki jong ki kamram bat onda hap balapoi ke poren riu beji la dum ka benengan. Baba umpat wan pai na kata ka jaka ka ba ulen. Kami ki pagi lah sedang ban khuslai. Kila kelibeng i thei pitep pun lej bat nuong emei ngam tip kami tu shong bai bat ki parlok. Ni Paulo sedang ban khuslai, kami kala sedang ban khuslai. Sya ingin lej wat, sya ingin ngimtip sya lej. Dei, komta, kila wan kata ke jingku slai. Pau ong, ai ke tu ke phone jonga kemi, ai ke tu ke phone jonga. La sedang ban search ya ki contact number dei. Tela lap ik ki number phone jong i class teacher jong ba. But pau la persang ban phone itai miss. But habai tai miss ila jubab yong ba pi ba. Kam don kum kata ke jing pak wan ni ki kena kelas 10 school. Number 1 nang school te mentasngi. Kum nungen pak wan. Tai miss la jubab kum taken. Karena kaliang jong ke school ni klempa iki kena kelas 10 banwan sya school. Te kum ta pa la sedang ban tangyong kedur. La sedang ban perkat. To miss la bu no kata ke phone. Hadian bala de bu kata ke phone. Ya tu kenya ke kemi. La yo ban jubab de inong hikai. La yo ban kren bat imes. Ong bau baba umdan sya school. La ni kinong hikai ki klempa iki kena kelas 10 banwan sya school. Kumta hangta ke jingkhuslai kalawan la kendit threat ke kemi ke bom syampoi perkat bau khuan jongki ulas sedang ban thok ulas sedang ban syukur yaki hangta kim dang syuk ban lek kumno kila ya dem kho siu barok laingut ki ongin lek kumno ngin lek wat sya to ngin lek wat no ngin lek ya thu no ikupulet ban yarap yangi ban pen wat lem yo ba bat kita ki parlok kumta ha sho bakin mi na la yeng kila pendem sho ha ke jing duai kila dem kho siu kata ka kamra ban duai ha Blei Blei Un snei ya ka ban don ringkat bat ukhun jongki la udon ha kanu ka jaka kumta hadian bakila ong amen i tei imla kunshu ila yam bhu bat ong mei pa map yanga ibaba i la pha thok yanga ngala thok ngala syukur ya pi ngam shunai thu hok e pi baba ila pha thok yanga ba imdi bai le school henry le shangkai bat ki para lok hangta ka kemi kala snosi khuslai kala thanga mynsiem ba kala ong yakpa ngin ya lech chapok police station ban lech ya thu yaki ban lech ya report haki police ba ki police kin ya rap lem yaki ban penwat ya ubaba te hamar bakin mi no kila yo biang ya kawai ka phone call pat hadian bagu palo receive ya kata ka phone call layo ya kata ka information kabaya day bat ka jingja ka basnosi bha kabala ja ya baba bitem baba layo la pentip ya ling ba kata ka telefon ling ba ka mobile phone jong kepala pentip ya baba ringkat bat kita ki parlok ki bay lang bat kila ngat ha ka wei ka jingja accident ka bashirkai bha ha ka wei ni ki jaka ka badon kampaji na kata ka yeng ka bakiki shong la ba la penkit yaki sa hospital bala ongru yaki kimi ki pa ki ban wan wot shapo hospital anda haba kini ki kimi ki pa pro arngot kila ya mi dala yeng kila let sa hospital da ka jing sosi da ka jing shep tiang ka bajurba ha ka betip kan jayu yu khun jongki anda haba kila poi hapo hospital la ong ba kila sham kila lab bau khun jongki ula don ha ka jing shitom ka bajurba don ha ka jing tipriu uda la dai ban shift no yu ba shapo ICU ta ka por hakata ka jakahi hapo emergency la ra no wut yu ba shapo ICU bat hamar kata ka por hi lawan rung sekipulet pan ong manu badai kemi kpa jong ba kini ki kimi ki paki mangi dai te hang ta ki pi dai ma pi to pet chini kini ki khna ki langat ka jingja accident ka bashir khai bha ban la ong ba kini ki khna hadian bangila dep ban toket bnia ya ki jingja jong kini ki jingja accident ila shem ba kini ki khna ba ringkat ki parlok ki jong kila penkhen ya ki kendon ki ba ka an ka labu
kita ki kendon ki ba kini ki shiparlok ki lapen ken kalong ba kabaningkong u driver banyak ya takakali u tau kena u parlok jong ba u banyak ya takakali dei u bompat don ya ka driving license umpat don ya ka driving license ka pemot ba jusha ken ka rule jong ki traffic police dei ki ju mana ba ki bompat don ya ka license kim dei banyak ya kakali de la ong ba ki lapen ken ya katakawai ka kendon bat ka ba arpat kalong ba kita ki kena kila penken ya ke hukum kalong ba kila nya ya ke kali harengkat ke jing di ke buat ya ke jing ya di kiat kaniru kalong ke wena ke hukum kepala mana ba dai banyak kali hakapor bagi ki di kiat lan ya kapor bagi la buat nang ta sakabalai pat ke kendon ke bagi ni ki kena kila penken kalong ba kila pen hairstyle shaba palat ya kata kali wat haki jaka ki baladon kini ki signboard ki balatho drive slow lani accident prone area ki jaka ki bajuja ki jingja accident ki bakha dila tho ki signboard baki di ban husiar ki di ban nya suki ndai kini ki kena kim sham lapet ya kita kila pen ken ya kata ka hukum ya ka kendon bat kila nya state ya kata ka kali bat dei kini ki jing pen ken hukum ki jongki bakila ja ha kini ki jingja accident ka bashir kai bha they have ki beret bila yo sngo em ke ni ke jing thok khana ke ni ke jing thok khana kalong ke jing sneng bila yo em yo ba kumno bau sai la ki ki pa kumno bau shukor ki ki pa bat ungat ha ke ungat ha ke jing shitom ka bajor ungat ha ke jing pen shitom ka bajor ka ba uya kendo ya ke ni ke jing ja accident tekan dia ke jing thok khana em have red kamaham yang ngai kamaham yang i wei ki have ke red ba ngem dei satya ban ngop ha ki jing penshoi ki parlok ki jonga ki parlok ki jong phi ki hap ki beret khamtam ka por bangi dang long ki khna ki beret ko ma phi ki bun ki jing penshoi ki ju penshoi yanga ki ju penshoi ya phi ru nge ha ka jing ka jong phi ba mala ka sing phi ju kendo e bokum ki ne ya meng ne le ekata ya phang ne le ekata manu ban yo manu ban tip tang shi sien ngin le henry the tip ba u blei u yo yengi dei u blei u tip u blei u yo ya ka ai ka bangi le kum bangala ong shakhamat dei de ngip dei ban sha ya lamba klala ni bangin ngop ha ke jing penshoi jong u soitan ka shithi shakinong galatia ka lendong ka ban riu ka dokhat ka ban yo em ka ong yengi kum no wat sha ba on shukor ya phi wat sha ba on shukor ya phi ngim de kum ki khon ki jong blei kum ki khon ki balang ye kam bangi ye yo jisu ni de ban sumari ku hum kum ki jong jisu ngim de ban sha ya lambakla ngim de ban sha shukor haki bor ki jong baman bat saitan kum ki hep ki badet ka ba e shisha bangin lat ne kini ki jing pen shoi de Andrei, kanang bangin light na kini ki jing penshoi, ki ba penjat ya ke jing em ke jongi, ki ba yalam bakla ya ke jing em ke jongi, ni dei ban le kum do, ni dei ban long ki khna, ki ba tips ngi, ki ba duai man la ka sngi, ki ba puli ka ktien ke jong blei, ki ba shepti ngi u blei, bad ki ba sumar ya ki hukum ki jong u blei. Ni dei ban long ki ba sumar ki hukum jong blei, ladang long ki ba sumar kum ke jong blei, shwabingin le ya ka nu ka ba sniru em, uji suun pen pau yangi, uji suun khanlat yangi, uji suun ya rap yangi, bangin light na kita ki jing penshoi ki jong ubab man. Dekat tu ila yo sngo ya kene ka ktien ka bakhut ke jong blei ka bahikai yangi ba habangi e yo jisu dongin long ki ba sumar ya ki hukum ki jong u bangin long ki khna ki ba tips ngi bangin long ki khna ki ba san ha ka akwar ha ka buram bangin long ki khna ki ba blei un sham sngewbha yangi bangin long ki khna ki ba blei un pendan buram yangi nam ta ka kyrteng ki jong u bangin long ki khna ki ban sha yalam hau jisu ha ka ta ka sngi ka ba jisu un wan ban shau yanga ba ngi nginum dei kita ki khna ki ba shakan tait no nginum dei kita ki khna ki ba jisu ong ngambi to ya pi henry ha ba jisu un wan un sham yanga ba ya pi ki hap ki beret bangi long kita ki ba sumare ka hukum ka jong u ki ba jisu un pen phong yangi ka ta ka pan sngat bat un ya lam yangi sha ka ta ka hima ka ba jisu ulapan kre yanga ba ya pi ki hap ki beret u blei un kyrkhu ya ki ni ki khubor ki ba ngala kran ha ki ni ka step ngit scam bakan long ka khubor ka ban aijing men to ya pi kan long ka khubor ka ban iarap ya pi ba phin san ringkat ka hukum ka jong try jing Jesus Christ u blei na ka banta ka buram ka jong u amen